Ka jaka die computer bad die laptop kaba hajan eh jong phi. Ha Pahamsyiem Nongpoh, Ri Bhoi District, marpyrshah bad ka skul Alpha Higher Secondary School. Wan thied na ngi, ngin ai ruh ka warranty. 6 bnai ïa ki laptop bad 12 bnai ïa ki desktop. Kine ki dei ki mar refurbish lane ki old stock. Ka jingplie pyrda ïa ka football tournament kaba lai sngi ba la pynïaid da ka Seng Samla Balang Shnong Catholic Lumsohphoh Unit na ka bynta ka jingpynmih pisa ïa ka skul Saint Mary's RCLP School Lumsohphoh. Ki don kumba 32 tylli ki kynhun kiba wan ban ïashim bynta ha kane ka lympung. Ha kane ka sngi sdang, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Seng Samla Lumsohphoh Unit pyrshah ïa ka Law Nongthroh. Bad ka Law Nongthroh ka la jop 3 la 0 pyrshah ïa ka Trai Madan. Ha kane ka sngi la ïadon lang da u Bah Rocky Marwein bad u Bah Shatiwen Marngar, President jong ka skul Saint Mary's RCLP School Lumsohphoh, Rangbah Balang ka Lumsohphoh u Bah Phrangsngi Jana, u Bah Vicky Shan Mawlong, President jong ka Seng Samla Balang Catholic ka Lumsohphoh, bad ka Kong Wanda Mawlong, ba dei ka Secretary ka Seng Samla Balang Shnong Catholic Lumsohphoh, lem bad ki nongkitkam ka Seng Samla Balang Shnong Catholic Lumsohphoh. Haba ai jingkren na ka liang u Bah Rocky Marwein, u la ai mynsiem ïa ka Seng Samla Balang Shnong Catholic Lumsohphoh kaba la shim ïa kum kane ka sienjam ban kyntiew ïa ka sap jong ki khun samla. Bad u la ong ruh ba kum ki rangïalehkai, wat lada phi shah rem ha ka jingïalehkai, hynrei wat nym duh mynsiem, bad ka jingrem ka jong phi ka dei tang ka jingsdang ha ka jingim ka jong ngi ki briew, ba ngin lah ban poi sha ka thong jong ka jingim ka jong ngi ki briew. Kane kata ka failure ba ngi ong, ka jingshah rem noh ka jong ngi, wat nym duh mynsiem. Kane ka jingshah rem ka jong phi kan dei tang ka jingsdang ha ka jingim ka jong phi. Pyrshang, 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 wat lada ym nang, pyrshang, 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 ban dang kiew shaphrang. Te nga ai kata ka message ïa ki samla kiba ïeit, la ka da dei ha kane ka football tournament, bad khamtam ruh ki samla kiba trei na ka bynta ka kam shnong kam thaw, kam ha ka kam balang, ba phi nang ïai pyrshang, nang ïai pyrshang, ba kane ka jingangnud jong phi, phi nang lah ban kiew shakhmat shaphrang. Te ngan ym shim ïa ka por, nga ai khublei lang ïa phi baroh, baroh 32 tylli ki team, ba ai ba kane ka tournament kaba lai sngi kan long kaba jop bad kaba ïaid beit. Ai khublei ïa baroh ki nongshong shnong kiba don sha ka liang ka mon ka jong nga, kiba lah ban ïohsngew ïa kane ka sur, ki riew rangbah, ki samla, kynthei bad shynrang, ki longkmie, kiba wan ban sakhi ïa kane ka program football. Ai ba kane ka program kan long kaba jop. Sa shisien nga ai khublei ki seng samla kiba la khot sngewbha. Te ai ba kane ka sngi kan long kaba jop bad kaba ïaid beit ïa ryntih lyngba ka jingkyrkhu kyrdoh jong U Blei. Te shuwa ba ngan shong, ngan pynbna syndon ba kane ka football tournament kaba lai sngi, 3 days, 7-a-side football tournament jong ka Seng Samla Catholic Lumsohphoh Unit ka la plie mynta ka sngi.